Khublei phi baroh. Ka kyrteng jong nga ka dei Gabriel T Mawlong bad nga dei u president jong ka Hynñiewtrep Tribe Association. Te kumban shu pynkynmaw hangne ba ma ngi na ka liang jong ka Hynñiewtrep Tribe Association ngi la dep ban pynlong ïa ka jingïakop rai Khasi kaba ai kyrteng Hynñiewtrep Idol season 1, ha kaba i la jop da i samla Daphila Kynti Mary Pyngrope iba dei na poh Smit. Te mynta na ka liang jong ngi ka association ruh ngi la dep rai ba ngin pynlong biang sa shisien ïa ka jingïakop rai Khasi kaba kyrteng Hynñiewtrep Idol season 2. Bad kan dei ruh tang ki jingrwai Khasi, phi lah ban rwai ki jingrwai kiba phi shna hi lane phi compose hi, bad phi lah ruh ban rwai ki jingrwai jong kiwei kiba phi shu cover. Ïa kita ruh ngi shah. Te kane ka jingïakop rai ka long kumne, ïa ka audition bad ïa ka semi final ngin ïaid beit lyngba ka online. Bad ïa ki videos ki jong phi kiba phi rwai ngin upload ha ka YouTube channel kaba la ai kyrteng R Waroh Pdiang. Bad na ki likes bad views ngi kheiñ 30%, bad na ki nongbishar ngi kheiñ 70%. Te ka online audition kan sdang naduh ka 4 tarik jong une u bnai 2022, bad kan kut ha ka 30 tarik jong une u bnai 2022. Kaba mut ka tarik kaba khatduh ba phin phah ïa ki videos ki jong phi kaba dei na bynta ka audition kan dei ha ka 30 tarik mynta u bnai 2022. Bad hadien ka 30 tarik jong une u bnai ngin ym pdiang shuh ïa ki videos ki jong phi. Te ka bai registration na bynta ki solo ka long 1000 tyngka, bad na bynta ki duet bad group ka long 2000 tyngka. Te kiba shah jied pat de sha ka semi final ngin pyntip ïa phi lyngba ki phone calls ha ka 3 tarik u bnai Naitung 2022. Bad ngin sdang ba ngin thep ïa ki videos ki jong phi pat de jong ka semi final naduh ka 4 tarik u bnai Naitung 2022, bad kan kut pat ha ka 11 tarik u bnai Naitung 2022. Bad ka tarik kaba khatduh ba phin submit ka videos ka jong phi na bynta ka semi final kan dei ha ka 11 tarik u Naitung 2022. Bad ngin ym pdiang shuh pat ïa ki videos ki jong phi lada phi send ïa ngi hadien ka 11 tarik u bnai Naitung. Phi dei ban send beit hapoh ka 11 tarik u bnai Naitung, bad ka last date kan dei 11 tarik u bnai Naitung na bynta ki videos jong ka semi final. Bad ïa ka result jong ki ban rung sha ka grand finale ngin sa pyntip ha ka 15 tarik u bnai Naitung 2022. Bad ka grand finale kan ym dei shuh online, ka grand finale ngin leh beit noh offline, ngin leh beit live hapoh hall, ïa kaba ngin sa pyntip ïa phi haei ngin pynlong ïa ka final. Te bad ka final kan dei ha ka 10 tarik u bnai Nailur 2022. Bad sa shisien ngan ong ba ka final kam dei online, ka final kan dei offline, ngin pynlong hapoh hall live beit, bad kan dei ha ka 10 tarik u bnai Nailur 2022. Te ki prize na bynta ki nongjop ki long kumne. Kiba ïoh first prize kin ïoh 30,000 bad ki syrnot, kiba ïoh second prize kin ïoh 20,000 bad ki syrnot, bad kiba ïoh third prize kin ïoh 15,000 bad ki syrnot. Bad kin don ruh 10 tylli ki consolation prize. Te da phi kwah ban tip kham bniah shuh shuh, phi lah ban phone ha u number 9366497955. Sa shisien ngan ong, 9366497955. Bad ïa ki videos ki jong phi na bynta ka audition ruh phi lah ban phah ha une hi u WhatsApp number uba nga la ong mynta. Te tang kine ki kyntien ba khyndiat hi na ka liang jong ngi ka Hynñiewtrep Association, ngi ai ka jingkitbok kitrwiang ïa phi ki ban sa ïashim bynta ha kane ka jingïakop rai Khasi. Bad ngi kitbok kitrwiang ruh ba phin ïaleh bha khnang ba phin poi sha ka thong bad ba phin ïoh ruh ïa u soh jong ka jingjop. Tang kine ki kyntien ba khyndiat hi, khublei shibun.